Hello dear viewers, mentara sengi aku aban keren fi. Siapang ka jingdan kam ban record ialah ka dok not. Fi aga jingim ka ba kenjaman si man la sengi. Aga jingim ku musenran jong uji sukres. Aga jingim jong ukristan ka ba man la ka sengi. Ka ba job ba pin job aga jingim man si man fi. Kadai ka dok not ka sedang na ka dok not. Ka jing job ka ba man la ka sengi ka jing em jong ingat ong pi kas dang na ka dok not. Pi se bon na ki briu ki jong blai ki bala kala ka bomot nong kila kala bomot na ki pop jong ki bakham he ngila man ong hot ka pop ka dei ka ju ong ba kanu ka pop kam ra sha du jok mo kanu ka pop ka dan kam ban khu rei akran ni ki bala snow thu ira jing kala ka mot ki bala dap ira jing kala ka bomot bila dap ira jing kala ka bomot bila dap apply di pop bila dap pen baptis bat apa bila mi na ka tu bila yo human sim khu oh dah ka jing kemen pi sedang ban syakri ublai rekat banang mi kisngi rong dan na pedang jong pi let's say ki bai kendu ya ki jing ki bai kendu ka jing ya rikla kamar ha ka jing ya lenti kumu senran pin lap baik ba pi hap ya ka lenti jong ka jing ya rikla deng ni kan ban tenju ini ba ladang im snow thu ban record ya la ka dok no deng ni ba nginum san ka jing long sim teng dan ki briu na mar bikim record ya la ka jong ka dok no nong ki pai biang si ki pop ki barim tang na kadau bakim record ya dok no kila sedang dia ka badai tong ini pet balai ba ka ketinu blai ru ka keren ba ya ka jing don kamban record ya la ka dok no tong ini let ka ngapi na ki kita proba kal nong ka basau ka khat ka ba arpulai kong ni to recap ya la ka dok no da ka ba sumar nabanaka kiwan kijingmi kajingim paar pusa kong to buno nami ya ka shintur ba mutlab ba dikirim yang shintur ba mutlab to buno shajengai nami to ki khmat jongmi ken khmi shababat bat ki irmat jongmi tekin khmi bat shashwa jongmi to penmadan ya kalentia ki kejat jongmi ba to ai ban pen scam ya kelenti jongmi baro wat paino lamni shakamon lamni shakadiang to pen kan ria ya la ka kejat na ka basni pi kan ka kita proverb kal nang basa ko arpulai hadu arpunyo kasdang shuan ni hat khat ka ba arpulai kai thu ba ka sedang shuan ka do nu nang tangi salak ban penbet yo thlit jungi ni salak ban penbet ya ki khamat jungi ni salak ban le kuno ban penbet ya ki pen scam ni ti jungi how try bat ngin salak ban nompai shakadiang shakamon kada sedang na kadok nut tak ada wong pro wong tu do recap ya kadok nut da ka basumar naba nakakiwan ka jingmi ka jingim tato para banget dipikir bahan ya kadok nut pa uji sukres ru wong naba naka kimi ki jingim mo uji sukres ru haka gospel Matius kalau nong ka bakhat san kat khat ka bakhat pra bat khat khandai ukuran gumni kat wong hanroi kita ki ai ru ki ba mi no na ka shintur ki mi na ka do no ban ri khop yo nu thlit ru ka dai sha ka do no khap khu ka ba kita ti ki pentinget ya ubrio khat khandai ka ong na ba na ka do no ki mi no ki jingmot bamman ka ba penyap ka ba kelim ka ba yakai kan thai ka ba tu ka ba sakilam le ka ba kran ben dai kini ki ai ba pentinget kan ya ubrio handrai ban bam da ki ti ki ba khlam that kam pentinget ya ubrio nimla ban le ye nakap ban pan pau sha ka parthai pan pau ya kata ka ai ka jing bha ban chule men le na shabar karang fi la da kai ni ka do no jangi pan khu ka jing pan khu ya ka do no kalong man la ka si para bang le si phil ong oh
ya ro you try dap kala ka bomot la dap penbaptis oh hallelujah pensyuyat bet direct dan kebun ki ai baka donut bau blai ku aban pen khut manasi kalau tek kum ka tu ka kper ka ba unong rap la niu tu u wa thong jing thong ha bo kper ula pen khut manta riu pen khut manta kala khut ola ibang ola berat yu sembai la sedang mi so asang mi tu jing thong tu shlut nong pi Andrai namar ba mtre ban pen khut nong shlut ula mi mtre jaitu ban pen khut ya kata kper ja yu mi gitu ki phalang mi tu ki nyut mi biang gitu ki kai ke bengiong gitu ki khanyang no ki bam no yu tu shlut nong pi bat umla ban seiso pi umla ban seiso pi lakhat yangi om tang ban kala ka bomot om tang ban syukha arsin ho daka jing kala ka bomot daka jing kha arsin daka jing ino igdi pop ngila dan ha uding sowan ngila long ko to katana bo Jesus Christ ndai dan kam yangi ban seiso tila dangi kwa ban seiso wa ka jing em ka baman la si kadan kam shisha ya gani ka jdo no jungi ban rikhu le sibun na padang ipara banget kiba im haki pop aurea man shwa na pi pila lat lut hadin ka jing kala ka bomot pasha hadin ka jing baptis pila lat lut pila sedang man syakri blai la lat na to ka jing di kia la lat na to ka jing di drugs la lat na to ki mo itu ki batek marau itu ki jing pet film dakat ki ai baro la lat henroi ka jing keli ka bamenta ka bu ini hatu manga mapi ngiri khut ne em ya do no namar kampat kot kadang sedang upaman haba pila poi syaka hima jong blai namar da umen sim jong blai la ra ai pi syaka ta hima jong blai upaman unyele teng unum syong that unwan ban atak ka do no jong pi ka jing mo jong perkhat jong pi ban one ban taps diki ai un pen kan mau fi pen isi beriau fi nuan sawan ban ora si jing bitar jing ibisni pop jing pi hun jing kren sni upai ka pi kan ni ong no gisu wang handrai kita ki ru ki bami no naka shentur ki mi naka do no kita ti ki pentet yo brio na ba naka do no ki mi no ki jing mot baman ki jing isi para banget ki jing i mo ho sedang te la ye gitu ki pop handrai kum no ni pen khut ne mi do no pi wa ong ni pi ka tu u jing thong wala mi shlut namar la bet au sembai la dan khandau rai lau dam pen khu ngong phi ka dan biang kinwan biang kinyut ki phlang ki ai bat ki khnyang ki kran syapang ki mensim baman apa ini kusah ni dam pen khu do not sedang saka bisni brio sedang saka competition ban pet tu syakri ka tu sedang bandan phi ka ni ka jing competition ka jing syakri blai ka dan ba ada im rikhu ya do not impet show Jesus Christ no ni sedang man patch gi brio ni ibo bleu la panan kam yano ni sedang saka bisni brio sedang saka mensim control haka jing syakir blai kadan kani ka mensim ka do not ka ba control gi brio ka bale manipulation kata ka tin jong blai ka ong kata ka witchcraft na ka jing le bertong bon sin nang nang mut ba ka jing le bertong ka dai tang kitu gi ba mo le jadu mentor le kenya le ka jing le bertong ru ka dai kawan nak ni kamen sim jong jing control lu dan diberi jong blai kabo blai la pendan kam nang pi androi kawan kani kam bam check bai kani do not bam pen khut kawan kamen sim of ka jing control lagi beri penya lagi beri le politics lagi beri nang pi kharwat shabi lagi beri katur kadai kamen sim jong jing le pertong mi hapan recruit yang ni do not para banget ngakuran ni om bangan bisyari nu androi ni hapan check ya la ka do no jungi namar ba ong ba ban rikhu ya da do no jungi ni syakri blai da kanu do no ni syakri blai da kanu ka motif tar blai pat atu banyo jing khwan mentoi ni gibrio banyo ke ni syakri da ka do no ka ba bat kadan kam me kani pat pinalet naka shiti jong ki hebru kalnong kaba khatsan kan penifin
Upol maham unu nong tho ushit nong tho jong ki Hebrew ngim tip mano haduk mentam mano batho jong shiti ki Hebrew seriem da snap te seriem bhai ki ei ki bo pol tho nreng ngim la banong hauni nong tho shi Hebrew kal nong ka ba khat aru tho wong kumnu kat khat ka ba khat saw bat khat san wong tu be brai ya ka jing long suk bat ki briu baro bat ya ka jing pen khoi bat ya ka jing pun khoi pen klam kata unu ro un yo i utrai khat ka ba khat san da ka ba khmi banya yo dan unu ru ubriu uban kat shaka jing ai ublai yo ba unu ru uthiet ka jing thang uban mi slun un pun khuslai epi bada uta anyo pentiet yaki babun bai kan ka jing pen khu ka do no dan kam let's say pibu thiet jing thang ni no akran ni da ka jing ai siu men sim bulai kuran ni no pibu ka thiet jing thang bada bakawan ka thiet jing thang dan ka jing mai ya bam yama sedang man khuslai thia man mi rum yo thia sup khuslai perkhat itu beri le banyanga teng ha ka jingya lenti kum kurstan kum senran pinlap ba pinhap ya kata ka lenti riklau bat phini kendu jat paki jat ki beri kindan ki beri iban penmong ya ka do no jong pi khalam le ye te phla le bhai ki phila shakri ki phila le ka inrei kin le ka ban penmong fi adukan penlong ni pi ba lada pimbu pim sumar bai ka do no pin sa isi ki pin bu thi jing thang pin sang ban khuslai pat kani ong para banget kan terei ong kan pli yaki jing khang jong ki men sim bamman ka pli ki jing khang bo su tan un tap di ki men sim bamman pat chi sien phila shakri ublai phila ya ka ti ka badai rei menta na mar bakhlam rikhu ya ka do no mi segini ke thi ke jing thang mi segini ke jing pi hon mi segini jing bishni mi sa competition mi segi ai let's see hakado no jungi ko ban penher khopot jeno no let's see pa dan namar ba ka tien jong bleng hapan rikhu oh ngidang shakri ngiya ya kata ka jingya thong ka badalong marathon yo ni hab kanan ka jingya isha pe Petras wong kumno Petras usneng kumno ban le ban rikhu yelo ka jong ka do no sithi ku pet ka bani kong sithi Petras kal nong ba ar kong namar kata habala i no ya ka jing pen sniu baro bat ka jing syukor baro bat ki jing le arsap pen idan ke bari ko bale arsap ru bat ki jing bishni bat ki jing keren sniu baro ya keren sniu para banget ya keren sniu no para syakri kamnong anong ni khat ka ba ar ong kum ki khunlong badang kha tu pin kwa hir ya ka basngur ka dut ka badai men sim khanang ba pinyo san naka syaka jing pen im lada pilama bautrai ulong basbon hi kadang kam man record yo do no ban pen khoi da kan ka tien jong blai ru kadang kam ya kan ka tien jong blai bangin pen khu ban puli ban pen khoi ya do no kadang kam ya kan ka tien jong blai bangin puli kum banga puli pina tien jong blai tanga puli kan ka tien jong blai ka pen khoi ini ban minat abak puli tien jong blai bat ban ko ngo pi ka ei bak ka tien jong blai ka le ho ki jing duai ki dan kam ngam ong ba ki jing duai ki dan kam ki jing duai ki di mania dekat bak tien jong blai pina puli na ka gospel uyo anis kal nong ba khat san jisu wang kumno ini puli na ka gospel jisu uyo anis kal nong ba khat san namar ong ni pi dan kam bengin sai so mlei tang bengin kala bomot rei bengin sai so ru wang kumno ka gospel uyo anis kal nong ba khat san khat balai wang pi menta pilong iba khoi da kata ka tien ya ka bangala kren hapi ya ka bangala kren hapi kan uang lapan khoi ini da kata ka tien jong ublai da tien jong Jesus Christ ka bala kren hangi ban yai ne au Jesus Christ ban pan khoi ini dan kam bangin minat ban puli tien jong ublai ka tien jong ublai kalong kum ka yet khami ngong i ka pan i ki do not ki bat tinget jong bat niyo ban kala ka bamut pan fit kala ka bamut kam dei tang kabakala ka bamut na kitu ki pop ki bashir khai ki pop ko abrai ki pop klim ki pop penyap ki pop pet klim jakhlia ki pop aurea ki md tangta kajing kala ka bamut kadan kamman la kaski ban pen khu ini gini yo don inu thit jing thang yo don inu jing bisni
Kadang kami ngi ban yai ne Yesus Kristus kuran bawang. Lada pia ini hanga kat ka banyo jong gospel yo ni senang bahat san. Wang lada pia ini hanga bat ki kitien jong ki yai ne api ya ka e ru piman pinpan di kan long api. Bangin seiso anong gidan kamban yai ne au Yesus Kristus bat ka kitien jong ban pen kan mau bangidan kamban ban ko Yesus u David rus. Sim David ha sam san huai. Wong pen ko ya do no jong atrai pen thamai men sim apo jong. Tu para banget nga kali ni setiap ngilek na em ni. Ngilek na em ni syakri blay ni em. Ne yo dan kan wan watit jong jing kwan men toy. Ka tiet ka dok not ka bamani blay thau. Ka jing manani blay thau ka dan bun jat tang tangi mani blay thau. Da ka ba penlong blay ya ki briu jong blay. Da ka ba mlet shu sha ka jing duai dal ding shania plat ki bai ka tar ka ga jing mani blay thau penlong blay thau ya ki briu am yo blay. Bol bongam semuan ban keren ki kentin jali je Rengawan ban keren da ka bor jong men sim khut baga jinghet jong fi kan long hau blai. Ina pen kut na kanika jing mani blai thau ka jing pen long blai ki briu jong blai ka jing pen long mo ka ka bang i tam. Nya ban pen kut namar ngidang nia. Te kumno manai fi kumno kan kusa ba fin pen kut. Ka baning kong ong fi ka dei ka jing puli ka tin jong blai. Pila dan yu men sim khut tistawan puli ketin jong belai namar kani ka pen khu kalong kadan ka wei ka jing thu khana ngani thu pi kai ka ba ketin jong belai ka le kadan ka wei ka jing thu khana ka bangai osngau ha men charang khamret ka ong ba udan wei ubriu u hikai yau taw wei u khana hikai wong puli ketin jong belai bakan pen khu pi taw khana wong ngan puli kum nu kan pen khu tu tahu beri jong blay ulek kumno wi iya kawai ka kriya ka badan ka batingit ba ka jing ba kata ka kriya ka dap di gitu ki renga mo ka ka kriya ka bu renga ki dap di gitu renga ulek no wan man the wan man the ste tu tahu kena pa wong palai pi pelut kai ko lek bit ni pi the ste utaw yai the aga ba khat do kali utaw kena wong pi ayu hong ni tau khana ngai i ba da ka jing the jong pi hot wat ka lut kum re kala khut ke ne ka kriya ula ban shu shut na ong ton re open i ka ta pen i dai tang nu sa bat wong tau briu jong blai wong kani kan na da pi puli ya tin jong blai man la sing ka long ba pi the me kani kan pen khut ya ka do no jong pi am tang si sngi bangin puli tin jong blai re bangin testa apa ar para banget ke ka ba ni dei ban le kalong ha bangi let chakmat jong blai le singi la shakri u blai ka bangi let chakmat jong blai nin duai ko mus im David ka jing duai ho ni duai ni pa ni ni ro u blai handroi ni jupun khut ne me ka do no ni da let man mi ani thu fi da ka jing ai jong blai nga ma le ka ni malet man mi ba dal awan na ki jing shakri na wan nang nu malet tra ji su ko do tunju ka do no jong ko mus im David wong tu kami thu ka do no jama tanju yang ka do no jama yo dan kanu ka ba balong grievous haktin halang ka balong sngosi ba pen sngosi emi tra ka ba ya lat na mon jami pen sngosi ibri nya ban kala ka ba mot duai ho blai dak ang ne duai ang praji su ba kodor ha try ka yet mami tanju yo ngala kum keren makla ha bang keren ki bri yo ngala kum perkhat makla ngapen sngosi emi Raji sup sat khut dak snam jami nga kala ka bamot bat nga pentukut na marinaums pi umen sim jong blai un pan pa ba la dang ile pan khut ni ma no singi na mar ngi le chakmat jong blai ngi le ban duai ni blai un pan pa ru men sim jong blai unia le ban khut ka to ka do not ka bat ngit ka no le singi dan jing isi eno ni kum kan tam ino ngi dan ka jingmat pakhat ka bam dei ni le biang shu blai on try pan khut banganum isi ino pen khut ai nga tra ji suban shakri hak mi na do no barkhat haba pile kumni haba pia dar tin jong blai haba pile mi lagi jing duai pi pen pi announce pi let u blai pi ngat ka jing syap jong man ka si u blai wi dai ka do no jong banginum isi banginum shakri da ka bale isi ino da ka pi hun da ba babu begini kata ka do no kan khut bat haba ka khut ka do no itu ki men sim baman kinum yo ban ru
Kinum peli jakai ka jigi mensim bamani gitu ginyut kinum nyok bandrong. Pat haba umdan unyut nganong fi unsay usok kani tinjong blai kan say usok no. Kandan ka jing say usok. Pin I kisok basabar blai sa pen pa namar ka jaka ka bari ni pen khu ya do no da ka balet jing duai da ka ba minot ya tinjong blai da ba pen ko ngu da ba kaya bayas neng perlok hi. Pi bun ki briu jong blai ki bal akala ka ba mot rei blai kim say sok. Kisah sisa kumju wan chi wan gitu ki bamdai bidan so namar balai bamri khu ya do no mdan so jong mensim control kwa ban penhon yang ni kado pi kan ni kado jengi la ban penyap tren dak bangi lech ka jing duai dangi bet testai ka jing duai kan ni ka penyap ya tren kado ka jing sha jing it ru ka dei ka wei la dangi penlien ban sha jing it dak ba IT show blai pen pa kita ki bari kado no jengi bangi ni ban pen khu bat ka penyap tren no kado pol wong lah saknar wong ngayap man lah kasi dan kaman saknar gini ka do jengi dan kaman saknar gini jing perkat man si ban pengku kani ka kamdei ka bashisngi ka ba arsngi ka dei ka proses ka ba long ka ba jerang man bo bleu nang penpa ka dei bangi disiplin pol wong disiplin ngapa dap disiplin ko mutung nang mare habang mare ya ka thang dia adu no ko mutu atlet ya mutu ba mare hab disiplin ya ka mat jengi Lasa sedang manuan ka jing bitar lasa kum laptop aba bitar na bakum kran ni hang tung tu kala ba mot na traji sunga kot jing mot pan khot cultivate la ni pan mlien ya kata ban pan khot kumba ngalong fi habang isut banyak men step ban mit kani kadai da ka proses ka bajrang kaya da ngi ni jing bam khanyang gi banyak pi man kasni tapi kelat sisien let no kala mot yang pat yang jat tentang uni mensim baman no pi haba ka tengit ka do nut wan sabanra ya uthit ka jing khathak ai uthit jong jing penram atur ka dei ka wei ka ba ma ba ka pen jaka ni sedang ban le dal di ban pen khu ni sedang ban le di kam den re em haba pi or sisien pi kumbu thi jing thang ni sisien kala ba mo yang jot haba wan tu mensim jing penram pikiran persau menemetam dan syuk jing penram ya latiet yang ada ka dah senam dengan Jesus ngaya dong mensim dan syuk jing penram yang jot ki jot na ka pop la le pet syuk Jesus ni dan kaman pet syuk Jesus ni dan kaman pet beri haki jing syakri habang I ki bai baki bakala ngin le ko ngin duai khabari bat ngin keren ru nada kadai yang iban keren ru ngin keren da ka jing I ban yatai ban yatan telai pet shitish ki hebru nang bakhat ar ko ong no ong ngkat baning kong bat baar kong nabakum ta mangi ru habala kier tawiaringi daul o ki sakhi kat ni tungin berat no ya kata jing penwet baro ban bat ya kata ka pop ka bashat sno hangi bat tungin ya phat da ka jing ya isha ya ka jing ya phat thong ya ka balabu akhmat jungi khat baar ong da ka bakmi show jisu nong penlong ba nong penjanai ya ka jinget jungi uban amar kata ka jing kemen ya ka balabu akhmat jungi ulah syak ya ka ding phana udah iban ya ka jing leran ba usyong ha kti kamon khat ublai pingi dan kam yang habang ya syakri ha ministry na hang no bangi syakri kin ya kendu ba gini ke jing penthut ki jing jen thut kin wan ba han ra hatung iri khu nyam ya do nut bangi num jen thut ha bagi briu ki penthut ni num mong ka do nut ka ba ar hatung iri khu nyam bangi num long mau jen thut no Isukres kancai wong kamla ban ong bakinum wan ki jing jentut recorded yo tawa nda u wan ki jing jentut ikiwe kala bahai u ban te mo dong ma wan bret ska bejili du yo hatung ni recruit nya do not ngilong mau jentut nya mikiwe habang ile ya ka ai pi ka don kam ka do not what usim debit man shawla dap le ya ka kam kelim ya kam ai andai u blei ha bakat du wong usim debit wong no wong ulang mau kat bukum ka do not janga namar blei do usim debit kala bamot da ka basisha umi ino orang tobat open khu ya do not what usim sol pat usim sol ule eu debit usim sol ula le ba usim sol pi ule ya le thma ya ki filistia yu tu goliat jayu de usim debit bapalat usim sol na ki na goliat ban syakram andai usim sol umri khu ya la ka do not ubishni u debit sedang manwan de usim sol de bala pensle debit u bala pensle
Ndai im sol umrikhu ya lo ka do no kwa ban le hi ka jing sedang jong ban umrikhu ka de ka jing bam ko ngu ya tin jong blai ulet ban kanya hi ya to ka jing kanya ya ka ba u samuel uri ban kanya pam up u samuel nang tu ka sedang ka jing penting ka do no nang tu kala ka ba mot no fi sedang ban bisni sayu im debet sedang man persyang man peniap im debet ndai ka ka ba im debet ule urikhu ya la ka jong ka jing im u kham pan phai da ka ba sniu u im sol Ula ayo ban peniap ru im son na pi ayo ban peniap ndrei unu usuat ya kajah nyu ong yo bolas le jong bleng anong penjap ko ngam ong yang ai pi bangim dei ban husiar na ki jing hikai lam ler mo indan ki bri ki bau bleu la panan kam re hadian habut ki hikai lam ler ngi hapan khmi thu bhai kita handrei bangin bangan ong bangin isi ki bangin yu ngi hapan ya da ni kita ngi hapan bayadai ki para banget ru ban ong pet nada kadang kadang jing kai lam leng hap pan protect pol protect wang protect mai tu suri ki ba yun rei kamot pat bengin bu thi jing thang ki bengin isi ikini main bisni rei nile dak e ka dot not ka bakhu idan kamban ban ong clear kan ka main ni dasi dan para banget di bayat kan riang hatung gi duai ni mak bari ki bikin wan phai pat hatung ilet ni man keren ki dak jing it para banget kalong komnit ban pen job yakin rei ban lift up ban tan pat yakin ladang ile kata ong bleu syom so bahai bat pinsi ya ki kam ge bapitre gindan gi so jong mensim rei lada kam khut pile arsap ngale kan ono ga bari om dei ngia manipulit ngia penyat om utu beri ubasya penyat unjam utu nong penyat kan utu balik ka bamdai kan umdan ka jing sei so pinsa poi biang syaka yu aka ketin jong boleh ka siti ha bru ong kumno ya kitu ki balayo mat layo kha arsin belayo ma ki jing ba jong belai belayo ma ki ai ka ba ma la da ki phai pat siti shebru al nong ban riu pat khat ka ba sa wa namar shapang kita ya ki bala penshai sisin bat balayo ma ya ka jing ai ka ba kenja banang bat bala penlong ki kinong yo banta nau men sim ba khut bat balayo ma ya ka ketin ba bahau belai bagi gibor ka pertai ka ban sawan bar hadien kata habakila hap no kilong ka bamla ban penthamai pat iki syaka jingkala ka bamut habak lasak nar phana pat baki hi ukhun blai bala penlek ran persyayu namar bala penlek ran persyayu namar ka khandau ka bala kejet no eu slap bahap bun sin ka bat ka penmi no iki jor babet kita aka benta ki bala rap ya ka ru ka pediang mi ke jingkor hunau blai rei la ka penmi no iki dieng syak badi ki syak but kalong bala kentat no bat ka long hajan ka jingtem ka ba ka jingkot jongka kalong ya ka bantang no pet para banget da siu blai la pediam mingi nang ni mo akran ya ni baro akran lang ne baro akran ya la diru hap check el diru bagi rikhu la dangi phai biang sita ke teng kan poi ka por baka ka do no umla syu ban kala ka mo ta dau man ka sni dan kam ban rikhu dan kam sni ban pen bet ka jingem dan kam sni ban pen ko ngu tin jong blai le si dan na pedang ka bang na kran ni video dan ka jing ko arha ya ka spa dan ka jing pim hun khmat du blai pi pet pi ong o nga duk ma jin jatra su sakri blai wan saban khnyum bat pi ko arha ya ka bamdei jong pi pile ka ba khwan man toy ka man sim jong jing khwan man toy syakri ublai tang ban yo ban khwan man toy hayo dan kum kani ka jingmot ban syakri ublai ru abo la pelat lo fi sedang man khnyong ublai sedang ban pet gi bai pim sngongu ka ba ublai la le pim sngongu ka ba ublai la penam pi kwa no pok ka su kwa no su bishni ki bri kam long kanta long kan sa Kasatanya ka jinglong man si nim dei ban pet chen no pet tang show Jesus Christ no mi dan kam ban pet tang show Jesus Christ no kam ban ba penlet por ke jing duai penlet por ka tin jong blai penlet por ban yama i wei ka keteng jong Jesus Christ ban yama penlet por ba ban le ta ka ba khu oh ya ro you try para banget nganget ba ka step ka dei mun sim jong blai Ukraina ini kentit kumju ba yel di rukat banganang mare ka jing ya thau bangan pen khu yel di man makasni naka jing ai jong blai no man sim jong blai ya ro you try para banget nget bagin ya duai showan penkot ya ka video traji subayet nga duai ya ka por traji su ka bang akuran ya ka ketin jong blai ka kran shwa ya nga traji sub kodo
Bat kum ju igini ki viewers ki bapet kino tura Jisu bangin record yala ka jang im bangin ngau thu ban tura Jisu bangin weng no kita ki jing pihoin ki jing bishni ki jing isi tura ki jing lamler tura ki jing syukur ki jing ku arha tura Jisu ki jing bu thi jing thang ki jing ya keren siap iwe ki jing ya tura Jisu rengin le ke ban pan khu tura Jisu ban wan ahmat jang iman la kasni tura dak jing ai jang me gan tura Jisu bangin ya tai iwe ka mat jang kres kan tura oh bangin i no try kambo pol wang kita jing bisni jing pihoin ki jing arsap tura Jisu indai bangin pediang bangin di ka dot ka badai men sim tura bangin san da ka jing pendiam ngidang ya ka maratan ris tura bangin dua itu Jisu kodo ha kerteng jong Jisu Kristus banana amen amen the kublai shibun viewers like share but subscribe begini video but hit itu notification button ndangi kendo pat yaro yuktura